Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Ukpa jong kasamla walenda binong kabala Khlad kendit ha kajaka puli jong kaskol ba Modi University School of Design kabadon ha Lakshmangarh ha Sikar district jong ka Rajasthan. Ulapan paw ya kajing Sngewkmen bantip ba ka National Commission for Women jong kari kaladap ban menjur bat Phah ru da kajing tho syaka sorkar pedeng ban IT syaka Central Bureau of Investigation ban Tohkit alor kajing Khlad kendit ka Khun jong u. Habayo man yakaran ba unang san Hima ha kala singi ublay uba rubi binong. Loy thu ba nakalang kayin ka sem hi kakwa banyo ay kajing bishar ka bahok halor kajing Khlad kendit ka Khun jong u na bakum kayin kimhon satya ya ka kai phat Tohkit jong kibor kulet ka jila Rajasthan nakalang ba rubi binong lay thu ru ba kumbalong hadu menta nakalang kayin ka sem hi kadang ap kmi lenti banyo ya kajing bishar ka bahok bat pen pawru ba umnget satya ba ka Khun ka jong u kan shim ya ka te ka sin jam kat hadu ban penyap ya ladi Hanray ulak no baka don ka ek shalendat kumbala paw de kidak kishen hagi benta kamet jong ka Khun jong u laban ko daw bahadin ka jingyo ya ka jingtho na kibahayang hasam ka samla walenda baka National Commission for Scheduled Tribes ru kalapan kai phot na kihe ka district Sikar kumnaw deputy commissioner but superintendent of police halor ka jing Khlad no jong ka ni ka samla